Da ka jingbitar halor ka jingbym bat u Myntri Kam Pynroi Sor u Bah Sniawbhalang Dhar ban jurit ïa ka jaka bret ñiut ka Marten kaba don ha Mawlai kaba la shlei da ki jaboh jabain, ha ka 21 tarik u Naitung ka Seng Samla Mawlai Pyllun ka la leit ban khang khyrdep ïa ka Marten. Ha kane ka jingkhang khyrdep bun ki kali kit ñiut kim shym la ïoh ban rung ban bret ïa ki ñiut ha Marten bad ki la ïeng ha shi lynter jong ka surok bah. U S Syiem uba dei u General Secretary ka Seng Samla Mawlai Pyllun u la ong ba ka jingkhang ïa ka Marten ka dei namar ba u Myntri Sorkar um shym la bat ïa la ka kular, wat haba ka Seng Samla Mawlai Pyllun ka la ai por ar taïew ban leit jurit ïa ka jinglong jingman jong ka Marten. U la ïathuh ba u Myntri Sorkar u la phah da ka shithi bad ïawer ïa ka Seng Samla Mawlai Pyllun ban ïadon lang ha ka jingjurip kaban long ha ka 31 tarik mynta u bnai. Hynrei ka Seng Samla Mawlai Pyllun ka la kren shai ba kan bteng beit ban khang khyrdep ïa ka Marten haduh ka 31 tarik u Naitung. Bad kan ym shah ïa ki kali kit ñiut ban rung shapoh Marten namar kam don jingshaniah ka shithi kaba phah da u Myntri Sorkar. Pynlong shang khawiah ha ki minister ki jong ngi. Ki don eh ïa ki jingstad, ki jingstad, hynrei bapli kin hap ban sngap ïa ki order jong ki minister. Te kumba long mynta ruh u CEO jong municipal u hap ban sngap ïa ka order jong minister. U khlem tip, nga tharai u CEO um tip ïa ka shithi kaba ngi phah sha minister. Balei mynne napoh ka Shillong Municipal Board ki la wan hangne, ki ong kim don jingtip ïa ka shithi phah sha minister. Te kawei ka dei kata, kaba ar ka long ba phi, haba ngi ïoh ki minister kiba kum kine, ha, kiba mler kam ha kano kano ka bynta ruh, flop lut ha baroh ki liang. Wanrah jingeh kane ka state ka jong ngi. Haba ngi la dep kren shai, haba ïakynduh bad u, kaei ka solution ba ngin wanrah, ka long ym dei tang na bynta ka solution na bynta ki nong Mawlai ka jong ngi. Ka solution kan dei beit na bynta ka jylla hi baroh kawei. Ban weng noh ka jingeh kaba ki nong Mawlai ki la kit, ki la bah da ki 80, 90 snem. Bad ba ngin ai lang ka jingeh ba kiwei ki shnong, kiwei ki jaka kin ïa tynrong lang ka jingeh. Hynrei kim lah ban leh ïa kata. Te na ka liang ka jong ngi ngim, mo, ngim banse namar ba une u minister u leh ïa kane ka, phi, ïa baroh ki department ba u bat naduh ka industries, bat ïa ka transport, u bat mynta ïa ka urban affairs. Ngi i ha ka transport, ngi shim snem ki local taxi ki la request ïa u ba kin weng ne kin pynduna noh ïa ka tax haba ïadei ki driver taxi, um shym la lah ban leh ïa kata. Na ka liang ka jong ngi mynta ka kynti la ïakynduh ïa u haba ïadei jingeh jong ka Marten bad kumjuh ïa ka biomedical waste, um shym la lah ban leh ïa kata. Hynrei kaba kham thamula ba ka long ba haba ïadei ka industries pat, la lah ban biang jaka ïa ka Star Cement shatei shapoh Jaintia Hills. Ka dei ei ka dei. Ha man la ki por ha ka development ha ka state ka jong ngi, balei ki slem ki development? Ka don ka jingïakhalai commission, ka kwah share, para bai bam kumto, para bai bamsap. Phi, kine ki baroh ki jia ha ka state ka jong ngi. Phi lah ban pdiang kine? Ngi na ka liang ki nong Mawlai hi ngim lah ban pdiang kine. Phim lah ban kheiñ sting ïa ngi. Ngi ngin shong beit hangne haduh 31 tarik. Ngi sngewsynei ïa ki officer sorkar, kaba don ryngkat na ki, kaba shah shitom lang bad ngi. Hynrei to, lah leh ei kata, hynrei na ka liang ka jong ngi ngi la kren shai, ngin khang beit ïa kane haduh 31 tarik.